sim jing roi srang mas put nabar lai spa lai pukuntai. Kumbalik keskesyawa Iyawan syamikupa Iyawat ngisliang yame Umpoliu jungka jingba Syaduan jangmikupa Dajing kemen radakarwai Lajing im yuanaiti Lajing i lajing syakri Alenti jing im pertai Ngadayam sitam syurkai Don bai batyar kibeng Aisyah udon ublay Syaduan jong mikutrai Gawan raya jingku slai Ngatanya rumah jonga Trayai saringkat batga Ha kakatengok pa pada kon pada mensem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong trai jong yu Jesus Christ bad ka jing e jong blay lambat ka jing selok jong men sem Bakhuid kinan rangkat bad pi baro Rangkat bad piru ni kubur yalade bang yelong kinong pop hakmat blay pa jongi bad ngi penmap ken nak benta kinaki po baro ki bang yalale ai bo trai lang ba ka jing e Sngi ka jing u un map on side un Bakhuid ya ki pop jongi baro bad ma mengi shisha ngilong kita ki breu ki Bakhuid bad ke babidor ban simenta ha kane ke jinglan yam ke Bakhuid ha kane ke step te kum ta to ken ko hanmen ko para dak away ke sur jong ke jing snguret dak away ke sur jong ke jing kloi ban pen bait no yala ke jong ke jing em ngi duai ban ban map nak banta ki pop jongi nga phla Au blay badan bor baro badapi kohan men kopara bang lalai pop subun da kising purkhat da kiften da kikam da kejunglek let da kejunglek palat junga da kejunglek palat junga da kejunglek palat bakra we junga namar kata nakarpat kamaria Bakhuid kabayai sa katay sati ya ki angel bat pirukut badapi kohan men kopara banduai nak benca junga ha utrai ublay jongi ublay badan bor baro unisne yangi bandalama piki pop jongi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen Trai kindrat ko blay isne yangi Trai kindrat ko blay isne yangi Kristo ma ko Kristo ram konong pelim jangi pelim yangi Trai kindrat ko blay isne Kendrat ko blay yangi Kristo ma ko Kristo rap konong penim jangi penim yangi dongin ya duai Hakan ka mas ke Bakhuid ngiduai nak bentai Florida yopiao bad andrangot ki khon kikti makin yo ya ke jingkoi ke jingkia ngiduai nak bentai ke yingasam jong ni Filmon Dakar bad Idalen yopiao
ban yangot ki khon ki ti bakin yo ke jing koi ke jing khia ngi duai ru nak banta ka inga sam jong i Elasius tong ni ba bat khnangot ki khon ki ti kerpang ya i Silvarius bat Edelbert bakin don bakin yo ya kamet ke bakhoi ke bakhia barabor ngi duai nak banta ka inga sam jong i mai darlen sangriang bat i Ersilia bat barok ki khon ki ti prangot bakin yo ke jing koi ke jing khia ngi duai nak banta ka inga sam jong i Crispin lengkoi bat i Colina yo phiao bakin yo ke jing koi ke jing khia kamet bat kamen sem ngi duai nak banta i Michael yo phiao ba in yo ya ke jing koi ke jing khia ka ba kham kloi nak banta ka jing koi ke jing khia jong i Rikanti Wanyang ibadan padang ke jing sha sumar hakin ke Sngi ai bot ai unai i ke jing koi ke jing khia ka bapura ko blei konong ai ya ke jing lui lui bat ubai ya ke jing soti meu bala ai hakashakri jung me kamaria gorati Bakhuid ya ke jing ai jong ke jing long martir ha kerta ke badang samla ngi kerpat ya me bada ke jing ai sai lam jong ka ba me uba pen phong pang sngat ya kata ke thai soti baslor men ai ba ngi long ki bayai ne ha ka bakongu ya ki hukum jong me dau trai jung Yesus Kristus khon jong me uba imbat basan sha rengkat bad me ha ga jing long ka wei jong omen sem Bakhuid ublei junam la junam amen Kajing pule na ke kitab Hosea na tulpa utrai uong kumni hakme ngan sapon yaka pat ngan yalam yaka syakari kenja pat ngan sakroi yaka tehang tai kan sakjubab kum haki Sngi kajing long samla jongka kum makapor bakalami nari Egypt bat hakata ke Sngi uong utrai pan sanam yanga utenga jonga bat lenu panam khotshu yanga ubal jonga bat ngan ya tektin bat pa shi junom ngan ya tektin bat pa haka hok bat haka ain haka jing I kabas kem bat haka jing isnei ngan ya tektin bat pa haka jing bat jutang kumta pan sa itu ya utrai kaktin jo utrai Nisongo ya ublei Nomor praspa repusah Praspa and repusal Ngan yai pendan buram yame ko blai ko sim chonga ngan kerku kerteng jong me junam Sngi kerku kerdo kentiu kerteng utrai trai bakrau badayaro junam jem nudu trai ubaisne pas lemajing bitter Gaspun kenre Yaro you try Gan yai pendan buram yame Kublai ko sim jonga Gan kerku kerteng jong me Junam Baba utrai uyai shaslem Yaki jin tau baro Uba idubas ngaulem Yaro you try Aingu you try jin tau jongu Aingu batu
Yai pendan buram yame Kov lay ko sim chonga Ngan ker ku ker teng chong me Junam Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kik tin trong mê kilong man sim ko try but kilong ka jingim. Medan ka kubor jong ka jingim bom jukut. Hallelujah. Utrai don rengkat bat pi Rengkabat piru kajing pule na gospel Bakhuid kat kum u Matthews Kabram me kusrai hakata kapor kat bau Jisu dan kren hakmi iwe rangba sinagog ulawan shau udem krop hakmat jung u ong ka kun jonga kadang shuyap hanrei towan banbu yakikti jungme halor jongka bat kan saim kumtau Jisu layeng bat ula bodyu lembat kisenran jong u te hakmi kawai kakantei kablapang mis namjur lakhat arsnam kalawan nadin u Jisu mat klakta ya kasenrai jan jong ka jan kup jong u naba kalaong halade lada ngan yokta tang ya ka jan kup jong u en sapan kod yanga Jisu lapai bat haba ulo yi yaka ulo ong watting kokun kajinget jongpi kalapan ko yapi bat kata hi kaklemat lapan ko ya kata kakantei te habau Jisu lapoi haying urang ba sinagog bat ulo yi ya kinong put syarati bat ya pait ba uba ya win ulo ong ya kan ria nang ni naba kakna kamsyam yap hanrei kashu yotia te kelas dang ban ki ben yu hanrei anda lapenmi yapaj ba sabar u Jisu la lej rung hakakamra kata kakna bad ula shim yaka na kakti bad kata kakna kalaki joy bad kakubar sapang kane kalapriang keleng kata katan ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ko hanmen ko para ha ka gospel manta ka sngi ngi yo sngo atli ki kampala ki ba Jisu ule haba ngi pej bha la ne ngi New York ya ki ne ki atli ki kampala ngi yo I ber atli don ka jinget jong kene ki breu ki don kata ka jingshania ya ka bor ka bau Jisu ula ban pen kot bat ban pen im ya ki balayap I ka jinget ka jingshania jong ki ka jingwan jong kene ki arngut ki badan kam ya kene ka jingkot bat ka jing pen im yo la se ka dan ka jing ya per khendiat nak bantau na sinagog baka khon jong u kalayap wan so Jisu udem kosi wakmat jung u bat ukerpat dakaba u dunam tawan ban penim ya ka khun junga kanai kadai ka jing kerpat jung une u rangba sinagog wan da ka jinget wan da ka jing shania baru pen pau ya kata ka jing shania ka jinget jung u da ka ba udem kro bakmat jung utrai baru pen long ka jing duai ka bami nadu ka tenrai jong ka danut ka jung u kane ka jing duai ka bami nadu ka tenrai ka danut jong ne rang ba sinagog ka penlong yu Jisu bot ong ba ngan lej haying jung pi bat ngan pen kot ane ngan pen im ya kane ka kon ka jung pi kane ka dei ka jing yu I jung I ha kane ka kampala ka bau Jisu ule na ka banta une rang ba sinagog habangi pej pat habedei bat ka jing pen kot jong Jisu ya kane ka kantei ka badan hapaneng ka jing pangmis nam
kapat kam semla dem khosiwa khmat jong utrai kapat ka klem yakendu yolesi hakmat jong utrai markhmat hanrei kadon kata ka jinget ka jingshania hakadonut jong ka marwei kadon kata ka jinget ka jingshania hakadonut jong ka marwei den mata kadau ka penlong ye ka ban ong ladang ayo ban kata tang ya gi jankup junggu ngan sakot kaneru kadai ka jing duai ka jong ka da kata ka jinget ka bas kembat ka basisha ko hanmen ko para kanai kadai ka ba mangama pingi dei ban keli halade menta ka sngi ngidon em kanai ka jinget ngidon em kanai ka jingshania hakabor jong ka jikta jong jisu hakabor jong ka jing penkot jong jisu hakabor jong ka jing pen em jong jisu kat kinai kisnam ngilawan nakmat jong u kat kinai kisnam ngila long kinong bud jong u ngila long ki khon ki jong u ngidon em kana ka jinget ka jingshania ban ngila pelong na em kata ka jing duai ka ba mi na do ka tanrai ka junga ka jung pi ba u jisu ula ban pon ko jenga ba u jisu ula ban pen khia yenga ba u jisu ula ban pen im yenga ngila bu na em kata ka jing duai yo le se ko hanmen ko para mo ngila bu ya ka jing duai ngila duai bonsen yo le se ngila duai man kas ngi yo le se hanrei kami na em na do ka tanrai jong ka danot ka junga ka jung pi ya kana ka jing duai bau jisu udan kum kana ka bor den mata kadau ko hanmen ko para lada ngidon shisha kata ka jinget lada ngidon shisha kata ka jing shania lada mangama pi lang ba ka jinget ba ka jing shania jungi ngi duai akmat jong jisu ka jing em junga ba jong pi menta ka partai barok ka wei kam long kum ka long menta kam long kum kalong menta kapartai kam don nak jing dom kapartai kam semdan nak jing auria kapartai kam don haki neki khap ki bang yi menta lada ngidon kata ke jingej lada ngidon kata ke jing shania lada ngiduai hakmat jisu da kata ke jingej ke jing shania ke junga ke jung pi kene ka bau jisu u khot yang abade pi ko hanmen ko para ha kene kesngi bangin long kumuta urang ba sinakok ngin mare shu jisu haman kapor ka bangidan hak jing e haman kapor ka bangidan hak pedeng jong ke jing jinjar jong ke jing em hak pedeng jong ke jing bom snutho jing bot ngin mare sotrai ban ngin dam kho seu krop bakmat jong ngin ong ko trai ngange ngashania towan ban pan ko yenga towan ban pan em yenga kum kane ka kenthei ka badana ba jing pang bisnam ngin song ladang ayo ban kata tang ki jan jong ngan sayo ke jing ko token ko hanmen ko para hagane kasngi katba ngidang pan kre yalade ban simban ban priang yu jisu hakayu khares bakhoj ngin ong kumune rong ba sinakok wan ban pan khia yang ko trai ngan priang yemi hakayu khares ban ngan sayo ya ka jingkoj en yoro yu jisu kris chinom lai chinom ngin yeng ngin pla yala ka chong ka chinget nga nget hau lei pa ban bor baro non thau ka beneng ka kendau bar hau jisu kris khon ba marwe jungu utrai jungi ya balapon no man sem bakhoj ya balakha na kamaria thai pati ubala sha la be no po pientes pelatus la sanar pnai u la ya balatep u la ya hakas ngi kebalai ulam lipat ni kebayap ula kiu sabeneng usong sekaman ublei pa badan bor baro nang ta wan pat ban besar ke beim bet bayap ngangai thau man sim bakhoj akabalang kathlek bakhoj ha ka jing selok kerekoj ha ka jing mab yakipop ha ka jing mi pat kado bar ha ka jing em bom chukut amen Laispa trapusam Kupabadon borngi terwa kuajing aingu amen yuku batlemu banlong kamet
ai tu te sei kupa badon borni terwa kuri ai nu amen kawan kaban long kajing siuspa asna ukun jong me pen kentang ya ki jing ai ti la jing ai tu te sei Toduai ko para baka jingknya junga bat jungpi kan long bapadang hunak madu blei kupa badan bor baro to try kuding jing kinyan ti jong pi na menca ke jing robat rom bat kateng jungu ka jing mentoi ni bat balang ko jungu baro ko wei to ai baka ne ke jingknya ya ka ba la ai ti kentang sak kerteng jong me kan pen khuj yang i kotrai bat kan yalam yang i nak away ka sngi sha ka way pat bat kham jan sha ka jing im habneng dau kris otrai jong i amen utrai udon rengkat bat pi rengka bat pi to kan tiu yala ki danot kin te ki shao to ngai utrai blei jong i ka song hok bat ka te da shisha ka long ka basong hok bat ka badai ka dai ti jing i bat ka jing pen im yang i haman la ka por bat ka jaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa bo khoj ko blei badan bor bat bom chukut namar mela seng ye kanong rem jong ka prathei ban mela pen ranti ya ki jing kala jong ki por bat ki ayam mela thau yaw shen rang bat ka kan thei hakadur jong me hi ban mela bu ye ki ahlor ka prathei ya ka jing phla jong baro bakin sanshar halor ki e baro ki bamale thau bakin ya ro ya me barabor na ka banta ki kam bakrau jong me leng bau trai jong yu Jesus Christ bat kumta ngi pertajam ha ki jing lan yam bakmen kat ba rengkat bat baro ki angel ngi pen bana ya ka jing ya ro ya me Bakhuid utrai Bakhuid blek ipai Leng bat percay gidam Gakaburam jong me Royo sangat strong Royo sangat lembut Rayo sana you bless to know Ya royu tawawan Aga kerteng utrai Neng bat pertai kidam Gagaburam jong me strong, Rayo sana lembut, Rayo sana you blake to know. Dasha malong bukhoj kotrai kathame jong gajing khoj baharo Namar kata ngikir pat yame to pen khoj pen kentang ya kine gajing terwa jongi da kebapha yaman sim jong me kum kam jar halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya gajing sha sutam ula shim yukpu bat kebaingu yame ula kedia ya u badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pi baro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kebenta jong pi
ha kejukur kom enda lalayabam ulashim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong jutang batmai bat bom jukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kejingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Kata sin bagi bandu leuku Bagi dia kani kakuri Ipen na kaji yap chong me kotrai Tadhadu namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya par kajing mi pa chongu ngi terwa hame kotrai yok pu jong kajing em bat yok kuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar malanyeu yangi kibabit ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngi red ngi kerpat ya me bangi kibayo banta hakamat bat kasnam ukres ngi long kiba lapanyatli ka wei daw man sem bakhoj token mau ko try ya kabalang chongbe kabala priang hasatlak ka perthei batopen janai ya ka ha ka jing it ringkat badulyo ukpa bakhu jungi ul bed bishop jungi ka kan hun ki bishop badbaro ki lingdo token mau lemru ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki balyot ya da kabakrmen ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no a ka jing isnei jongme to pediang yaki syaga jing syai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngekerpat yame baringkat bat kamaria tesoti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukurim jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sung bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bat bangini ro bat pendan borom yame daw khon jong me u Jesus Christ Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ha kecing long kawe jongomen sem bakut barok kaboram bagajing ro junam la junam amen kumbal hakum yang ngi daw nong penem bat kumbal hikai ngi diktin blai ngi nod banong kok pa jungi ubah habneng kalong kabakoj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hak kendeu kumba habneng kai yangi menca kejimbam jongi kabahala kesngi batama yangi keringkang jongi kumbang yerugi mabi kebeles new yangi badwan jalam yangi sa kejing pensoy handre de pelai yangi na kebas new topen la yangi ngi kerpat ko try na kejing new baro ha kejing sebun jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin laj barabor na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing jenjar ba ro kat ba ngi deng ap khme lenti ya ka jing kerman ba khoj ba ka jing wan pat jung nong penem jungi u Jesus Christ Namar kejome kalong kaima kejome kabor kaburam junom la junom ko try Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai happy wat pet yakipop jongi henry ya ka jing ngai jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atli ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubiem berbasan syar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi Rengkat bat pi tong ini terwa ya kada ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi
Cô khôn lăng bro du play make it keep up her day to show sen yang i cô khôn lăng bro du play make it keep up her day to show sen yang i cô khôn lăng bro du play make it keep up her day to ai chính sức yang i Hakmi ukun lang brad jong oblay hakmi bakid na yakipop jong kapratay suk yangi kibala shakhat shakane ke jing khawai jong ukun lang brad kokan brad am song hok baman rong apo ke yeng ke jenga an rei suang tang lektin kamen sem jenga kan sakia hi kamat bat kasnam kris kan ribat kenyam ini shaka jing yam bom jukut amen.
pak kandai pusam. Blay jangan ngangit medonang ni alor duam mesaban abiyanga pan bambadi gamet bat sam jome simbat ngan bat sliang ba men dupsa men simbat ngan bat sliang bat men dupsa ngam long babit syamiku traiban wan men sim jangan kadap dapop dasang jima bianga namiku try ngapan ka liu bai siam jau me wat kan siam jau me wat kan go blay basbun badab jingi jangi pen ram kading apodonut babja lada kekriyat pensaja kabapli ngan imko try lada badga mesa ngan imko try lada badga mesa Tongin yaduai haba la pendap yangi dakat kene kitchen ai bakrau ngi karpat kotrai to ai bangin la ban yo pediang ya ki jingai ei ba pen em bat bangin en ngin om sange na ka ba ya ro ya me dau kris utrai jungi utrai don ringkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi pa badakun badaman sem bakhuid amen to lisuk ij basyukri utrai da gajing em babha jong pi ngisangu yaw lay Encim nomor lais sanspa lai pusang. Sanspa lai pusang. Wan yai bat ngaku try akamit badum bat sngi pernai wan ya jajan jonga ti jonga to bat baptin yanga len ti jonga kacngai ka boru kaduna ya menga kot kerpat hang tanga yo jingklang wan ya bat ngaku try akamit badum bat si pernai wan ya jajan jonga di jonga to bat batin yanga
buram hok pa berkun haman sim Bakhuid. Baralong haba Nyngkong kucu mental baraboy cinom la cinom amen. Kunur kuit tamu Jisu. Kunur betelem jengko Maria. Maria goreti Bakhuid. Ta cungi ha kristeng pa berkun haman sim Bakhuid. Amen. En ya roy utrai Jisu Christ. Cinom la cinom amen.